Ka kiew ksing ka dei ka jingpynbna ïar sha ki parakor parakha ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskum ba ka la poi ka por ban pynlong ïa ka shad ban ai nguh ai dem ïa U Blei Trai Kynrad khnang ba kin khreh ban sei ka riam ka beit, ka ksiar ka rupa na ka bynta ban ïoh ka ban pynriam ïa la ki nongshad kynthei bad shynrang ki ban mih ka lympung ban shad hun bad ban pali ka mynsiem. Ïa ka jingïalang ha ïing seng la pynïaid da u Rangbah Rangpher Rynjah ba la ïoh ka jingkren maitphang na u Rangbah O Pyngrope uba long Vice President ka Seng Khasi Seng Kmie. Katba ka kynhun u tymmen u san Seng Khasi Seng Kmie hapoh ka jingïalam u Vice Chairman u Rangbah Don Boxstar Kurkalang u la pyndep ïa ka nguh ka dem ban pan U Blei Trai Kynrad ba naduh ka sngi ba la pynkhreh ba ki kam ki jam kin ïaid beit ïaid ryntih bad ba ka shad ka kmen kan phuh kan phieng bad kumta ter ter. Hadien ka nguh ka dem bad haba la biang lut na dong sha dong, ki duhalia ki la sdang ban tem ïa ki ksing lumpait bad bynrap lang da ka jingtem ïa kiwei pat ki skit kiba don baroh hynñiew tylli. Naduh kane ka sngi ba la pynkiew ka ksing, man la ka janmiet kan don ka jingtem ïa ka ksing bad ban hikai shad ïa ki khynnah ki samla kynthei bad shynrang ha Seng Khasi Hall, kaban ïai bteng haduh ka janmiet jong ka 7 tarik u Ïaïong, kaba long shi sngi shuwa ka shad Noh-Kjat kaban long ha ka 8 tarik u Ïaïong. Ni Kynrad kiba pher ha kane ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Te mynta Kynrad, top pa top Kynrad, ngi da pyntip, ngi da pynsngew ha ryngkat ïa phi Kynrad. Kitei Kynrad ki syiem slap ki syiem lyer, ngi da wan ka kyrpad ka kyrpang, ka jali ka jaum Kynrad. Ai Kynrad ba naduh mynta ka sngi Kynrad, hapdeng ba ngi la dep Kynrad ka nguh ka dem ka duwai ka phiran, wow Kynrad mih Kynrad ha ryngkat ki duhalia kiban sei Kynrad ïa ka ksing ka bam ka nakra Kynrad. Ha ryngkat Kynrad ka tang muri Kynrad, ba kan kynut ïa ki sur kiba bang kiba thiang. Ha ryngkat Kynrad ki hep kiba rit naduh ki samla ki samhoi kiban wan Kynrad na ka bynta ban pynjanai ba kin kynjih Kynrad ki jait diang ki jait mon ha khmat kane ka laitlum ka laityndai, ka ïing hok ïing Blei jong ka Seng Khasi Seng Kmie Kynrad, ba kin nang ban pynjanai Kynrad top pa top haduh ban da poi katei ka sngi ka ïa Kynrad, kaba ngin hiar Kynrad ha katei ka lympung shad Kynrad, kaba don ha katei ka lai shnong ka lai thaw jong Kynrad ka shnong. Kan ïaid beit ryntih, te kata Kynrad ngi nguh ngi dem, ngi hiar ngi butai ïa kaei kaba la biang, te ngi da wan ka nguh, ngi da wan ka dem, ngi da wan ka khublei 1000 nguh, 1000 nguh, 1000. Kane ka sngi mynta ka sngi ka dei kaba dei ka sngi Ïewduh. Ka dei ka sngi kaba ngi shait kiew ksing hangne hapoh seng. Ka dei ka sngi ba ngi sei ksing ki dhah, tang muri ba ngin pynbna paidbah ba ka shad kan sa wan hadien ar taïew. Te kumta haba ngi pynkiew ksing ngi ai shuwa ka khnong ka bishar, ngi peit, ngi ai ka duwai ka phirat ka nguh ka dem ban phuh ban phieng ka shad nangne shakhmat bad ki kam baroh kiba ngi pynkhreh kin long kiba ïaid beit kiba ïaid ryntih. Te haba hadien ba ngi la pynkiew ksing mynta ka sngi, ngi tem ïa ki ksing ki dhah ha ïing seng bad ngi pynsawa jam kum ka announcement lane kum kata ka jingpyntip jingpynbna ba ka shad kan sa long shen. Nangta ki jingpynkhreh, ki don ki jingpynkhreh kiba bun na ka liang ka seng ban pynlong kaba ïa kane ka shad kaba phuh kaba phieng. Te ngi don ruh ka jinghikai shad naduh mynta ka sngi bad naduh lashai ka sngi ngin sa sdang ruh ïa ka jinghikai shad ïa ki khun samla, ïa ki khynnah, rit kiban ïashim bynta ha ka shad, khnang ba kin long kiba sting, bad kiba tbit ban shad ynda ki la shad hangtei hapoh lympung. Bad kane hi kan long kaei kaei kaban pynphuh pynphieng ïa ka shad ha ryngkat ka jingsawa jong ki sur bathiang, kita ki skit kiba kin tem hangtei hapoh Shad Suk Mynsiem.